Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Utemen pesan EW Karsano haga khat pratarik risau arajar arpuar ula pelait ba yaga Thup ki Jingrwai nyam bala Thoh haga Tonic Solfa dau ba ML Pyngrope haga jing pelait ba yaga ni ka kot ke bala ai kerteng ki sur na Lyndet ha yeng sa jong ba ML Pyngrope haga snong maupat la sakhi lang dagi bahi yang asem bat ki bala sha hot sngoba Uba ML Pyngrope ulalong unong yalam choir jong ga jing seng samla ka balang Presbyterian lajan kumba lai po snem AA bat hagi snem khat khandai spa khandai punyo hado arhajar lai ulalong choir leader jong ga Shillong Christian Youth Organization and Conference Standing Choir Haus snem arhajar ula sha ji ru banlong kumudkhot jong ga committee kot Jingrwai sausur jong ga KGP Synod Hadin bola syong thaj no kumu choir leader jong ga seng samla ula shulong tang unong yarap ban shnai ke Jingrwai choir na ga benta ke jing seng samla Ilalong khot jong ka Shillong Christian Youth Organization and Conference Standing Choir le se gisnem kapo o kendai bo seneng kendai bo nyo de Hakitu gisnem giba manswa, hakisnem hadu kan nyo po san. Kajingwai kwayar hakari kajongi kampat dalong kabenta kabaki priyo ti yero. Kampat dalong kabenta kabaki priyo ti smubang ban singap. Kampat dalong kabenta ru kabaki kon samla ki sultanat ban isembenta. Henry na tu kisnem siya kandai spa nyo po kra. Hakapala penlong yaka Standing Choir jong ka LCYNC kaba nilai ruai ningkong halit samtia. Kala penkendit penriu yaki balang barok ban penim yaki Jingrwai choir. Bat kumta kala penseluruh yaki nong Thoh Jingrwai bakin Thoh sibung ki Jingrwai choir. Simsu yaki Jingrwai naki kot Jingrwai paring. Enrei nilai ruai hino naki Jingrwai la jong. Haki jingi seng baper jong ka balang. Kani ka ko Jingrwai kaba I ba Michael ila pan ila wanra pan yapidam ngalai I ba gide ki Jingrwai choir haka dur jong ki him haka dur jong ki Jingrwai him kaba ngila ban khot ki hymnal choir piece lani kita ki hymnal chorale ki ba kaktin jong ka Jingrwai ka ong ke kidei ki Jingrwai de hot chorus but don't rule le se ki balong ki Jingrwai anthem ki balungkot ke kini ki Jingrwai hymn kidei ki Jingrwai ban sakri yo play kini ka kot Jingrwai ke ba I lapan bi kini ka por kumbang ile yo smol khmat ila ai keteng kisur na Lyndet kapapan pau ba kini kisur kim simbi na kamariang lani no priyo simet mereka kini kibawan na Lyndet ban nasa tang Lyndet don ublay don umensiam bakor uba persat mensiam yau priyo uba don hakini keslakan do hakini geri kejongi hadu mentang ngidang don tang kendian kinong Thoh Jingrwai kibapau la ban don na prenjongi le si kibatip kum kijongi ba SG nali kibala klan ola slemba kibala Thoh yegi Jingrwai hagisnem kat kandai spa Solfa san po nripo kumi ba MJ E Jones Jingrwai ibala khlat no nang tay nagabalang malki kumi ba Spring SMCM nang tay nalaim kra kumi ba CD lakiang nang kapade sakijong itiman besan CNV barkiwe kendian mut kinong Thoh Jingrwai hagani kari kejongi ka Jingrwai kadang ka Jingong ba ka jingai Kristan kadang ka jingai ka ba wah siya ingangan ong ya kata kakian ba Thoh kinong Thoh Christian faith is a singing faith nansim ya kani ka benta ban pelai ya kini ka kot haswa ban pelai ka
ngapan pau sesien ke kublei ka ba krau si bon iba ML Pyngrope iba Michael iba ngajukot iba lade ya kini ka kam ka ba krau ka kam ka badan burom ka kam ka balong sibentang na ka ban sakri ban badan burom yau blei ke untuk kan bahaba gini yang mo ini yang kami kalong kasih kerbang pembingi lagi dolan pampit ya jing itu play ya piku babai kisah gerbang play ulai api lagi sur Jingrwai kisah bagrang na Lyndet ya